Nga nga don ban ong kumne. Oh, Kong Ampareen Lyngdoh ba don burom. Phi dei shisha kata ka minister, ka politician kaba la kham paw ha ka jylla jong ngi. Nga burom bha ïa phi. Nga shah itynnad bha ïa phi namar ba phim ju kham kren kulmar. Phi kren beit ïa kaba dei ban kren. Phi beit ki jingkren, hooid, ki la don ki dak sniew. Ki la don ki ïoh ha ka court lehse phi don case, hynrei pat de ngam thew ïa kata. Nga sngap ïa ki jingkren jong phi baroh shi katta, ki long kiba biang, pdiang ïa phi. Te ki dak sniew kiba phi don kita ki tak siali kiei kiei ruh ngam thew re. Hynrei nga burom ïa phi, nga sngewtynnad ha ban peit man ki video kiba pynmih, ba pyni ïa ka dur jong phi, nga shait peit bha. Shait sngewtynnad ban kren, ban sngap ïa ki sur ktien jong phi. Hynrei mynta ka kynti ngam ban slem ban pynphai ne ïa phi. Namar ba kito ki jingkren jong phi ki la pynlong bieit khyndiat, ka la paw bieit khyndiat. Namar phi ong kumno? Hana ba kato ka jingrwai Mei Nah Pa Nah Ha U Prah hana ka thad ïa ka jaitbynriew. Balei ka thad? Namar hana ba ïa kita ki Mei Nah Pa Nah hana ba ngi ïathuh khana ba ha jylla jong ngi ki don bun kita ki Mei Nah Pa Nah. Te hato long noh lada don kita ki Mei Nah Pa Nah, lada tip ki briew ba don Mei Nah Pa Nah, hato kan thad ïa ka jylla? Kan thad. Sa tang lada kita ki Mei Nah ki Pa Nah ki leh bakla, ki leh bymman. Hynrei haba ong Mei Nah Pa Nah, kam mut re ba kita ki Mei Nah Pa Nah baroh kin dei lut kiba sniew. Hynrei don ki Mei Nah ki Pa Nah kiba ri hok, kiba bsa hok, kiba teng teng wat da u kpa shisha um pat lah ban leh kumba leh u kpa nah ïa kita ki khun ruh. Te phi pat de phi ong hana ba uta u Mei Nah u Pa Nah ym donkam shuh re hana ban don ha kane ka imlang sahlang. Namar balei phi ong kumta? Hana ngam donkam bud re na kita ki Mei Nah Pa Nah. Hana ka mut kita ki Mei Nah ki Pa Nah kim don hok re ban bud. Kim don hok re ban jied nongïalam. Kim don hok re ban jied ïa ki MLA, ki MDC, ki MP. Phi la kren bieit sha ba palat. Na kata ka daw, to sngewthuh mynta ba ki Mei Nah ki Pa Nah ruh ki don bynta ha ka imlang sahlang. Bad ki dei ruh ki briew kiba leh bha. Lada ym don u Mei Nah Pa Nah, teng teng don kiba ki longtbi kiba la duh noh ïa la u jong u kpa khun. Hynrei haba dang biang ka rta ki la hap em ban peit Pa Nah noh. Don kiba ïeh noh shiteng por, te da ka jingwan u Pa Nah ka la long ka jingïarap ïa ki, ki la bsa la pynjhieh ïa ki khun jong ki kiba na uwei u kpa. Te haba kumta ki wan ban leh bha ha ka longïing longsem, la ka ïing sem jong phi ne ka ïing jong no jong no ruh. Te ki dei ki briew em kita, ki dei kiba don hok em ban ïoh ïa kata ka kam, kata ka jingjied MLA, jingjied MP. Phi pat de kum ka nongïalam kaba leit ban mihkhmat na ka bynta ka parliament, MP. Kumno phi kren kumne ki ktien, hana u Pa Nah ka Mei Nah, hana ym long ban bud ïa phi. Kein noh. Kam long ban bud Mei Nah Pa Nah, ong ba bha lypa ba. Baroh ngi ki Khasi, ngi kiba ïoh vote ban bud MP, ngim dei shuh ban bud MP. Namar phi la pynpait ïa ka jaitbynriew. Phi la kyntait ïa kita ki Mei Nah Pa Nah. Ka mut kita ki Mei Nah Pa Nah kim don hok re ban don ha kane ka jylla jong ngi. Mut he, long noh. Kita ki Mei Nah Pa Nah kin thang noh ki EPIC. Donkam shuh ban buh EPIC, kim donkam shuh ban sah lang ne ha shnong ha thaw jong ngi. Hangne ha shnong jong ngi kiba bun ki Mei Nah ki Pa Nah kiba ki leh bha kham palat bun shah ban ïa ki kpa trai. Kiba haba u kpa trai u la ïehnoh lane ki la khlad noh, wan u Pa Nah, wan bsa, wan pdiah ïa ki khun, wan shna ïing building, wan thied kali. Te hana ym donkam Pa Nah shuh. Kein noh phi la shu kren, phi la ïalam bakla ïa u paidbah. Bad kumjuh ruh paidbah ki thap kti hana. Thap kti kumno? Oh, ba dei palat te jingkren ïa u, i Kong Ampareen hana ba ki jingdon ki Mei Nah ki Pa Nah ki thad ïa ka jaitbynriew. Kein noh phi, phi sngap ïa kum kita ki jait nongïalam, ki la long lypa ba phi pynpait arliang ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Hana lehraiñ ba pynmih Mei Nah Pa Nah, hana lehraiñ. Kumba ong ïa iwei i la jubab ïa kata ka jingkren i ong ba kumno ka meinah panah ka mut ba ki meinah ki meikhynnah ki pakhynnah. Hooid kata kawei ruh ka dei. Ka dei kumta kata jingrwai. Hynrei lada ka dei ïa kita ki meinah panah kiba wan ban shong ryngkat bad kata ka kurim ka bym don kpa khun shuh. Kita ruh hap ban pdiang. Ki hap ban pdiang. Kumno kim long shuh ban pdiang ïa kita ki meinah panah. He? Phi la shu kren bieit phi kong Ampareen Kñiang. Nga dang mut phi dei ka briew kaba la fit ban leit sha sha parliament. Hynrei mynta na ka jingkren jong phi. Wat dei khynnah rit ki sngewthuh. Lada phi kwah ba, lada phim ngeit ïa kata ka jingkren jong nga ba ki meinah ki panah ki bun ki babha, ki leh bha ïa ki khun ruh la jong, ki leh kum ïa ki khun la jong. Ngan sa pyni ïa phi, ngan sa ai proof ïa phi. Ki bun kiba kum kita. Kiba ki khun la jong, ki khun jong ki te kiwei na kiwei ki kpa ki leh kum ki khun la jong. Ka kmie nah ka don kaba ïa ki khun jong utu u lok la jong na kawei ka kmie kaba la khlad noh. Ki ri, ki bsa, ki pdiah, ki kheiñ kum ki khun la jong. Hynrei phi phi ong hana. Ngam donkam re ban ai bud na kita ki meinah ki panah. Ka mut bud tang mano ïa phi, bud tang dkhar. He? Da phin peit mynta, ka rukom kren jong nga phi da, te u briew la khleh bieit mynta hynrei to pyrkhat bha, to shah shkor bha, ba ka jingkren ka long dei ma phi ba kren bieit. Phi lam bakla ïa u paidbah, tang namar ba phi shun ïa ka VPP, phi kren kulmar. Ngam kwah re ban kynthoh sniew, ban kynthoh ïa phi. Hynrei nga shu pynshai tang kata ka jingrwai. Lada ym dei lei ba nga ïoh ïa ka jingshai, ka jingshemphang na ki nongïalam jong ka VPP, kiba ong barabor, ïa kaba sniew, wat pynphai da ka sniew, lada ki kynthoh sniew ruh, hynrei pynphai ktien beit da ka jingïeit. Lada dei um bym dei kumta, la dei ban kren ïa phi, ban kren da ki ktien kiba phin ym lah shuh re ban sngap. Namar ka jingkren jong phi ka pynpait, ka pynphiah ïa ka jaitbynriew. Ha ka jaka jingshisha phi kum kata ka briew kaba leit ban leit ïa shatei sha parliament sha Delhi. Ban leit kren ban ïasaid na bynta jong jylla. Phi kren kum kine ki kyntien. Sa ma ngi lei paidbah. La dei ban kren na ki ktien ki bym long shuh ban sngap ruh. Hynrei ngi ïoh ïa ki nongïalam kiba hikai ïa ngi ba ngin ïaishah, ba ngin hikai kylla da kaba bha, ba ngin pynshai da kaba jai jai. Te nga ruh mynta nga pynshai ïa phi da kaba jai jai. Kylla noh kaba mut naduh mynta, ka long ka nongïalam kaban ïalam ïa u paidbah jong ka Meghalaya, jong ki jaitbynriew Khasi kiba don hapoh Meghalaya, da ka jingbym shim liang, da ka bym ju thew liang. Wat nym ong re ba utei u bym thep ïa ka NPP, um dei shuh uta u nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, ngam dei shuh ban ai skim ïa u. Lada phi dang don kum kita ki jingmut, phim pat dei ki nongïalam. Phi la shu pynbud ïa i MLA, ïa i Deputy Chief Minister, iba ong kumno? Ong kumno? Hana, ngi ka NPP, ngi ai skim tang ïa ki nongkyrshan la jong. Kumta mo ka rukom ka synshar ka khadar. Hato ka synshar ka khadar kam dei mo ban synshar lut ïa u baroh uba don hapoh ka jylla Meghalaya. Lada dei ïa u Dkhar, u Garo, u Khasi, u Pnar, u Bhoi, u War, Maram, Lyngngam. Hynrei phi pat, phi pynïapait, phi pynïaphiah. Phi long nongïalam tang ïa ki nong kyrshan la jong. Hynrei ym kum ka VPP, kaba ong ngi dei ki nongïalam jong u paidbah, ym dei jong ki nongkyrshan. Phi ruh lada phi kwah ba phin kiew, phin ym hap shiteng lynti, ka la bymut noh, pan map ïa kitu ki jingkren jong phi, kiba ong u pa nah u mei nah wat bud ïa phi. Kata ka la bakla. Hooid. Ngi don ka hok ban bud, ngi don ka hok ban kyrshan ïano ïano. Ngim lah hi ruh ban shu ong beit ban don kajuh ka jingmut jingpyrkhat ba ngin shu bud beit tang ïa ka VPP, ne tang ïa ka NPP, ne tang ïa ka UDP. Ngin bud la la ka jong ka jingsngewthuh jingshemphang. Hynrei phim dei pat re kein ban ong ba u pa nah ka mei nah kan kam dei re ban bud ïa phi. Lada phi don kum kita ka jingsngew, ka bymut lypa, sa ngeh noh ka ïing ïaleh.